Khubli shibun ni phi ki parlong kane gade ka khubor ka bas ngosui bat ka bapen lung man sem shisha bat ka bapen Kyndit ya ka pyrthei baro kawe khamtam ya ki ieid football ki biju peit bat sakhi ya une urang yel kai ba pawnam jong ka pyrthei ubade na ka Portugal bat ubade ru player jong ka Liverpool Diogo jota ubala don arab khandas nem karta ula Khlad no na kane ka pyrthei harangkat bat upara jongu ubade ru unong yele kai football bat kadaw kalong bakini ki arngot kila Khlad no ha ka jingi tukhu kali hanne kasngi kabaleje har Spain bat de tang ki banai ki baladep une urang yele kai ula job iya ka Premier League ha ka arpu pra tarik u April bat de ha ubnai Jun ha ka pra tarik ula job iya ka National League harangkat bat ka Portugal bat ka bopen ngosi shushu kalong batang hadin khat wesngi ba une urang yele kai ula pendep ya tho syong kurim kata kalong haka arpho artarik ujun bat ula Khlad no na kane ka pyrthei haka lai tarik u Julai te parlong tungin yebu ya ki jing duai na ka banta une urang yele kai bat para jung u bakin ye poi suk poi san shadwar uble bat khamtam ya ki bahaying hasem jungki ba uble un pentengen ye ki bat don rekat lem bat ki Khubli shibun